Session pat ni pediang sopai pisha kanika channel jongka Grace Worship Ministry bat ngi da songo shisha yo Blei ba pi pelat ya kapor jong pi ba pin pet ya kanika channel bat nganget ka kanika jing pelat por ka jong pi ya ka ban ngap ya ka tien ka jong Blei leng ba jong I pastor P.R.DIENGDOH kan dalong shisha ka jing kerku ya ka jing im ka jong pi bat ya ka yeng ka sem ka jong pi bat kan wan ra shisha ya ka jing pelat kan wan ra shisha ya ka kamba ha ki yeng ki sem ki jong pi ti shwa bengin yosgo ya ka kubor ya ka tien na ka na pastor P.R.DIENGDOH ngin ya pulisha na ka tien ka jong Blei bat nang ta ngan saduai ngan puli da Jeremiah kan Nongkren Kaba Pynkyndit bat ka dokot ka ba arpolai ka ba ong kumni uong utrai wat ai uriu start un sarong hala ka jing start lemni uba crowbor un sarong hala ka bor uriu spa tu un sarong haki spa jong henrei utau ba ngau sarong tu un ngau sarong hakani ba usyempang bat ba itu yanga banga ngalong utrai ubale ya ki jing le yet ya ka jing bishar bat ya ka hok haka kendo na ba hakini ki iki ai ngasngau phaken ong utrai tingila yo snowy ka tien ka jong Blei nginget ba shisha nginom sarong haka ike ka ba kung ba ka tien jong Blei ka ong ba uno ba start unom sarong hak ta ka jing start jong ulam ni uno bariu spa unom sarong hak ta ka spa ka ba udon rai ka wai ka bangi ngit sarong ka long bet bangi itu ya utrai Blei jong ni tangan duai trying awan pada kemat ke ket ke jisnei ke jomi ko pa ban ai ngu shisha yami nang mata ni ko por ko ba kodor shisha ko pa bangi dang yo e ni ka lat ko pa be e chunga ban yo sngow ka tin ka jomi shisha ngada sngow ngu nang mata I wei ko try shisha ki ba pet e ni ka channel bat shisha ko try jisu ki bala pelat shisha try ya ka por ka jong ki ban ngap ya ka tin ka jomi try nama try shisha ko try o shisha ubri baro umla ban im shisha ko try tang do ku pu henrei ni im ko try da ka tin ka ba im ka me bangi da sngongo shisha ko pa be chonga na ka manta shisha ko try ki ni baro ki bala wan ko try ki bala pelat ka por ka jongki ngadwai shisha ka jing don ring kat ka jong me ko try but I wei ko try ki ba pet ki ni ka channel he ki long yeng ki long sem ki jongki ngadwai ka jing pensle ka jong me kan da to shisha shaka jing im ka jongki shaka yeng ka sem ka jongki ba ba ki yo sngowi ka ten ka jong me ko try leng ba shakri u jong me shisha ko try kan da long shisha ka bon ra ka jing kya ka bon ra ka jing pelat ka bon ra ko try ya ka jing kerku ka bon ra shisha kham tam e ko try ya ta ka jing penim ka ba ma me malawan ban penim try naman mem mon shisha ba ka wei ro ka men sim kan jot no try ngada sngongo shisha ya me ya ka jing pen sle ro ko try ka balong yo shakri u jong me ko try u ban ai ka tin ka jong me shisha trang is sngongo shisha o bangin ya sngowi ka tin ka jong me shisha ko try o shisha ngin long ki bla ker khu no ko try ban ngong ku Blei shibun e ya me o ngi ai lut ka buram ka jingo ka jero ba ka jimani ka jong ya me namar melong tang mami ubadai shisha ban yo ko buram baro bagi ni baro ngapan haka kateng ka jong jisu nang penem jangi amen ti haka ni ko por ini skap no e ka jing hikai na ka tien jong Blei na I pastor P.R.DIENGDOH to hagi ni ko por ngadap na ka jing sngongo yo Blei ba session pat ngala I ka ban wanra shafi yang ni ka Nongkren kaba nganget kan long ka jing mentoi ka ba kraw fi bala da ka day fi ka ba pin yo mat ya ka jing khu ka jing im ka jong fi ka day ba pin ngap ya ka tien ka jong Blei mala ka por bala da pi ngap ya ka tien ka jong Blei ha ka ni ka clip mat ka long ka jing mentoi fi mdei tang fi ka long ka jing mentoi ya ka yeng ka sam ka long ka jing mentoi ya ki ba bon na mar ka tien ka jong Blei ha ka ni ka sngi ka don kam palat ngai ngu yu Blei bang la ka ban ai ka tien ka jong Blei mala ka por bat da ka Jingngeit Nongkren men ta ka sngi biang ni ka jing hikai la da pin pulina ka Bible pin lap don ki jing ja ki ba sngot nat ni ka tien ka jong try ki ba long ka jing khu ki ba long ka jing men toy ka jing im jong aba jong fi bat nga dwai ba men ta ka sngi ru Blei un play ki khmat ba kan jamen sim jong fi la da don preng jong fi ni ka por kat ba ngang kren ni ka tien ka jong Blei fidang ngap fidang play jingmat lesi ke jaran khat ba video ban play ya ka YouTube la ne fi pet ya ni ka por nganget ba ni ka Nongkren ka bangan ai shi fi me da ka sngi kam dai ka ba shi jaran khat ya fi de Blei ubra bo ya nga bangan kren ba fi ni sngo ya ni ka jing hikai ha ni ka sngi fi la da fin pulena ni ka Bible kabang kwa ngan ai Nongkren me da sngi gday
la pin puli na ni kitien ke jong try na ke gospel ke jong Lucas ke lenang ke benyo pin lap ya ke ni ke jingja ke ke wei na ki jingja ki ba kham per le se la ban ong no ka ba kham ker pang ha ke Bible beleng ong kham ker pang na ma ki den ki ba ja ha ke ni ke lenang ke benyo ya kiba habang apuli ka ngalap bagay ka way ni kelenang kiba ngi don ka man tip ro kumno bangin yo pudiang ngi juba bangin yo kamba ke jingem le se dana peng chong fiang ni pipang la da pina pe ke jingpang ka bejora ke met ke chong fi la pidon ne se ke jaka ka ba ba pim kwa mer bana pim yo ke kamba pila kwa ban yo ye ke juba ke jingem ke chong fi re fi klem yo ngatwai men ke ski bagani ke bangan kran ni fi la da people legend of scout ho igi Nongkren ki bedana po ni jingja kum no bo jisu le bal kum no bo ki breu ki le akhmat jong Blei kan lo ka jimen toy ke bkhrau ha ga pinyo I Blei le ka jo ke kamba igi jingem ke jong piru menta ke sngi fi nan puli na ke ktien ke jong Blei bat nga kwa ngan puli ka na ka lenang ko behnyo na ka de khat na do ka de khat ke bening kong ter onda ulala pendep igi jingong jong ubaro haga ba yo sngo tau pat ba ularong shapo Kapernam tidanu shakri we rang ba shispa ubau it ubalapang ba ratmir ke jingyo dia ba ula yo sngo shapang jisu ulapa u igi teman besan ki ju uda kerpari uban wan pen yo tau shakri jong kiti haba gila poya jisu gila kerpat u gida ong ulang ubadai ba men le egani ha u na ba u it igi kinja jongi baru tay ma u igi sinagog yingi u jisu tu la le lambar ki ta ba jinga shu na ga yeng urang ba shispa ulapa igi lok shu ban ong u ku kinrat wat pen shito melody na ba ngamlong ubadai ba men wan runga pa ga yeng jonga limne ngam skaw la dio bobet ban wan hame reishu ong na ktien ta an sa pen khia yu shakri jonga na bangaru ngalong upriu balapu apa ka hukum ubran ki sipaya po jonga tinga ong hau ni khelek tiu le hau weipat ru ali uruwan hau shakri jonga le igani urule tia bau jisu la yo sngaw igani ki eke ula sngaw pelayu bat abula pai ula ong to pat ba ubabodiu nga ong api ngam shim la sham kat gani ka Jingngeit wat ha Israel ru tia ba ki taye ki bala pa ki la let pai pat shaga ta yeng kila sham yo tau shakri bau la kot baha pat na ga jingpang jong u ka jingkren ga bangadon man kren na ga ni ga lenang ngan ai kertang yeng ni ga jingkren ka Jingngeit Kaba Pynkyndit yo Blei ka ta ga ni ga jingkren ga bangakwa ngan ai menta ga sngi sa ji sien ngan ong biang ka kerteng jong ni ke Jingngeit ka bangan shim na ni ke gospel ka jong Lucas ka lanang ka behnyo ka dai ka kerteng ka bangan ai ka Jingngeit Kaba Pynkyndit yo Blei na mga yo I hagani ka lanang bakadan ka ktien haga lanang ka behnyo lana pin puli na ka khat ka bakindai ka ong ingini ki ktien sngap ngan puli ka habau jisu la yo sngaw ni ki ula sngaw pelayu la da pin puli na ka gospel ka jong Matthias kala nang ka ba pra ka khat ka ba shipo fin lap ka tho ni ka jing yo ni ka jo jingja how Matthias la translate ka da ka ktien khasi ka ba ong te u jisu ula sngaw kindit nakata ka daw nga ay kirtang ni ka Jingngeit jonga ka Jingngeit Kaba Pynkyndit yo Blei shwaya ka bangin ya ka jingjang ne shangan pen shay fi kindiat mdan ka nuganuru ka balaban pilingo yo Blei mdan manumanuru balaban Pynkyndit yo Blei u Blei mdan ka wairu ka bunong ngamtip lani ka taka bajaba u Blei tip ka ja u Blei long na bam jukut jabam jukut u Blei de badap iki jukabaro ke ege bala dep jau Blei tip ke ege ban sejaru Blei tip bat mdan ke ege ru ka ba pla ka ba lingo yo Blei namaru Blei u tip lot iki ege hendrei nda habang puli ke negala nang ka ba hinyo ka wai na gi bang lingo tama ka Bible ka dai bang sham ha ka Bible baro ka wai
Dei tangu ni ubrio, upala ai, klem ai ke kerteng ke jango, lasu ai kerteng u da urang ba shispa. Fi uni ubrio, ka ktien ke jong Blei, ka yato ba uni ubrio, udai ubana ka Jingngeit jango, Pynkyndit yu Jesus Christ. Ngakwa kat ba bidang sngap ini ke Nongkren siya mga niya jikmat. Ai ba Blei hagi ni ke sngi kat ba bidang sngap ini ke Nongkren. Baha ba pi sngap ya ke aiga ba Blei un sakren mentay ke sngi. Ndalakot ke ni ke Nongkren jonga. Balay piru pimbuat ini ke Nongkren. Balay da piru pile ini ke jo kan Pynkyndit yu Blei. Balay naman ngayon iyang nebaw Jesu udah sngaw pala, udah sngaw kendit. Kadai kektian ka ba, sngaw la long la banong. Namar ba ubriw Pynkyndit yo Jesu. Namaw Jesu de watip lo di kikibra unom sngaw lengo. Hadai hangni ka Bible kong, uni ubriw Pynkyndit yo Jesu Christ. Daga Jingngeit jango. Ngini pet na do baslang. Duway ba mapiru matay kaski. Pinyo amari ki kamba. Bala na pinget ko banget uni ubriw. Piru pinyo iki bekraw ha jingem. Ngan pini fina ka Bible. Fitim ne am kumno no ubriw le. Kaya ka bejaha gani ka yeng ngala dep pune fina do sedang na bekut. Ngan sedang biang na do sedang. Fi ka Bible kong u Jesu gani ka par ulet rong siya ka snong kapenam. Ka jaka ka bakhamlang ka jaka ka ba Jesu syong. Ya ka ban pelong ka kinja headquarter yu. But no room apa Capernaum. Ka Bible kong donwe shakri. Jongwe rangba shispa. Ni rangba shispa kamot. Uday brio ubaga himarom. Kala tungi u. Uday badan ka ikhtiar apa ka jingim ko jango. Ya ka bo yok na ka himarom. Uday kunja. Nang yalam shipai le sida. Labanaw na kunja officer. Uba khamakli. Ubadan apa jango. Shispa ngot ki brio. Kiba udan bor apa shispa ngot. Hakabala IT la nila la penkamti hau daka himarom udah brio bekraw ruspa upapiang no brio udan ki shakri shakora yeng unu brio udan ka jinglong ro kaba ngakwa kanong fi lingba kani ka Nongkren pinyo jingmentoy bala pikwa kamba snaba kumno unu brio le kaba penpelawat yang aru ba unu brio umday jiu unu brio umday balet bot yo Jesu. Uni upri day setiaw balet jingi sengko balet ki sunran. Uni upri day setiaw ba nget yigitu ki jingle ki jong Moses. Uni upri day orang ba shispa day setiaw brio uba tip le siya kita karukam koma tip ki jiu yo Blei uba im. Hadai uni upri day tang ma umar waipat. Uba le eke kabang ahamat mapi men nagiskingi dan kamanyo eke jingshai nagijingle jong. Nama pipuli na ini ke Bible. Uni upri udan way shakri. Uba u iye. Bat udan na temie jo ke jingyaw. Uni udang ba shispa udan ki shakri shibon. Hare udan way shakri uba u iye. Bat utau shakri uba u iye. Hakini ke por udan na ke jingpang ka bejur. Bat namar ba udan na ke jingpang ka bejur. Uni urang ba shispa udan ke jinglong ka babaha. Kejinglang mabaha joko kedai. Bawat la daw day tangu kunja shakri. Ula day ban pa no si yeng. Ula day ban pelaj no yu bulet si kibahi masam. Namar bau bu nong tray daw pang. Nah bau pang pun kin rat lagi ni kisni. Nah bagi nong tray ki pang. Kambon ki pa no ki si yeng. Nama kim laban sumar. Hendai ni orang ba si spa udan kejinglang ka babaha. Bat kejinglang ka babaha kedai. Ba u iet yu ni shakri. Bat u sumar yu u pet yu u pneng ju ketemir ju kejingyap. Bat hakawai kisni uyo sngaw. Ngakwa pinyo sngaw ba kita kitin. Uyo sngaw ba Jesus Christ. Unsawanya apa Capernaum. Bat uni urang ba shispa ule kumno ang Bible. Ndah uyo sngaw ba Jesus unwan si Capernaum. Ule kumno ang Bible. Udah pa ia kita men besan jaga jiu. Kabamot gitu kirang ba niam kiba khamdan buram kibadan napreng jaga jiu. Ujiat iki kiba khamdan buram khamna khmat. Balayu upa show Jesus Christ. Nda upa show Jesus. Ulekumno udah kerpat. Udah pa ban kerpat yu Jesus. Ba unwan ba unpen kia yu syakri jong u. Ngasngotenan ia ke jinglong ke jong ni orang ba shispa. Ba udan ke donut.
wat lada umdei banget Blei, wala umdei setiau balet jingnya seng, hadai nu brio udan ke Jingngeit, haga balada Jisu wan, balada duai nu orang ba sispa, duai nu syekri, uni orang ba sispa unget ba, uni syekri jang unkia. But ngai ngo you play ngani ke pon nga puli ngani ke Jingngeit singo tenat, lesin na ngani ke Jingngeit ka bang kren chipang ke Jingngeit Kaba Pynkyndit yo Blei. Nga kwang pen ifi ka wegen Nongkren men ka wegen Nongkren kom no finio ke kamba le se pi pang nga ke por le se pi dona preng ke Jingngeit ka ba bon nga Jingim jang fi le se pi dona preng ke Jingele jang ke Jingim pi don kam ke jubab no try to ngi pet ke e ka ba uniu rang ba sis pa ule na mar uniu mdei tang bo Pynkyndit yo Blei hade yo ke kamba ka ba pimla ban mudur haga no kom ke jani ke kamba but dai nga ke daw nga kwa ba nga ma piru man ta ke ski ngi dang ya ke jaka ka ba Blei udang ujo Yesus Kristus balik ni ke kamba ni ule ke kamba ke yeng jamfi ule kamba ifi ni ke por but people ni ke Bible ni pet teter ke ke ba ule ni orang ba sispa kum no ke jaga jing ke jango nga khwa piru le pentrei kam but ni ke jing kai ke bangadan man keren ni ke jaka fi people nang ni ke tir ke job Blei ka angkum ni ngabangan pni fi ke balingkong uni brio de badan ke Jingngeit yegi syekri ke jango umrei brio balet ubasubrat no tang nama bagi pang but gabaar ndau pakhat yo Jisu hagi ni temel besan ke jiu udah paban kerpat yo Jisu baunwan pen kia enu syekri ke yeng jao ndah bagi ni gerang ba kilat show Jisu ngam ngana pule kia angum ni kite ha bagi la pai hau Jisu kile ya kerpat yo kidaang ulang ubadai bamenle yakani hau singapa ke jingong jong ni girang ba kitemel besan jo jiu ndakilet show Jisu kile kirfad yo Jisu bonwan chayeng jo no ramba sispa ki tro yo jingpang jo syekri jo hendrai kini girang ba jo jiu kitemel besan jo jiu ki ong yo Jisu uniu brio ubapa khat ya mem na gisngi udai ubamedai ban let memlong ban pep balai ki memlong ban pep namar kani ga diktien singap ngana puli nang ni gong ki ong komne ulong ubadai bamenle kani u singapa kani diktien ga ba na ga khat besan gong naba u it ya ka kinja jongi bat utai ma u ya ki synagogue jongi fi Katakan ke point kaba don kam tam agi ni gisngi. Ladangan kira ni ke point ngano benang kande ke jrong ba. Hadangan peni fi kendiat ya ke kamba kaba jaga jing jong ki brio bobon. Fi ke beningkong fi yo inu rang ba sispa ulekum no. Ke Bible kong u klemtip ingin ni usudan ke jinglang ho. Bau de brio bahau pet bahau syekri but ka wei ka bangilap nang ne begini ki temen besan ke jiu ndak ile khat yo Jisu ki ong udeu ba medai banlet but wat nom pep namar udrat ngene ke jinglang u it ye ki jiu ko pin bat e vektien u it ye ki jiu ye ki Israel u it ye ki Israel nganong ta mne tang bu it ye ki Israel utairu ia ka yeng mane jong ki jiu ia ka synagogue ka yeng mane jong ki jiu kataga ni ka point ka ba kraw la nga wan ra shafi mena yusingi fitip karan ka jutang baru Blei na pin puli na ka kitab Genesis na bakhatar puli na ka khat ka beningkong u Blei dan ka jutang baru Abraham bawang ununo ubatim yame yau tangan tim bar ununo bakirkhu yame yau tangan kirkhu kabaman ununo brio kanono ka jat ben rio kinono ke brio ki bale bahai ki Israel u Blei un kirkhu ki bat kita ki bale sne ki Israel ye kita u Blei un ai ka nong lani ka chingtim kan wana po jongki kata ka ke jutang ka bo Blei te bat wa Abraham bat kita ka dang ne ado mata ki sngi kanono ka jat ben rio ni ka pertai ka bayang percaya ki ju ngam don poran pen ifi kat no ki jat ben rio ki hima kat no ka British Empire ka tu por hadir ma ka kindria ye ka ban le bahai ki ju ka hiar
kat no pin puli ke to Roman Empire ba le ben ye Jew bat ba hier mjudan wairu ba le ben ye Jew ba yang bat kat no ikin klan na ka jutang ko jong Abraham bat no play ke dei ka ba play le te jutang ba ka ba ne junam na ka ta daw do puli nang ne nda ba ne rang ba chi spa u bam dei se tiao Jew hende new brio u dei u don ke jingsing to in ke jutang u le kum no u le ba hai ke Jew u ye ke Israel u le kum no u te sama u ye ke yeng mani jongi Jew fi ketaka dega bang kwanga nang fi ke ni por de fi kwa bi ke kamba ke jing im ke jong fi de fi kwa ben yo ibo Blei jubab ke jing duai jong fi la fi dal menta ke jaga ka bam dan lat la fi kwa ben yo ibo Blei le no ke kamba nga kwa pin le ke ni ai ke ni ke jing le kan dega ba ka ba kraw ke jing im dip kadal ko ke nongkren la pin pulina ke chiti ki galatia ka nang ka ba henrio ka khat ka ba nyau wa so pal to ke ni ke wang what anam shukario Blei namar kumba u brio bet kum taunio on lana ngi bet e ga bahangi ni ari ga bahangi bet ga sneu ni ari ga sneu fitim le am ngani tu fi ga ni ga por ngan bu ni ga tien ga baning kong bet lu pa ya la ki jongi kamba aga jingem lana pi bet lu pa ki kamba pinyo ia ga por ga jing e o Blei juba ga jing duai jofi Fiu ini orang basis pa ngam tip lau tip ne tip yang ni ke jutang lau tip ne eman bet lepai ke kamba ke yeng jango Henry nu brio ule bahai ke papang ule bahas ngaba ule bahai ke Jew utai ma ui ke yeng mane ju ke Jew uni brio de bran ke donor ke bapa ula invest lupa ula bolupa ula tailupa ye ke ta ke jing ye ke ki kamba ke jing em ke jong an ang mne ula bet lupa ye ki kamba ke jing em jong u dan ke brio ni ke singi dan jing ki shukwa pala ben yo jubab no try Sipun bagi beliau na don problem iwan show Blei. Jan baro ki beliau iwan show Blei na gidan chinga. Henry tang kendiat ki beliau ki besngol to ini kan Nongkren. Bagi takadai bagi nang ban bet lepai la ka jong ke kamba dan ki beliau ki bah bagi dang sok dang kemen. Kidang biang paho pahai biang mnan ching pang mnan ching mnani eru mtip ki wai mjule bahai ki wai mjudani ka bahai no inoru nang tade mjule bahai eru mnani ki kamu Blei mnani nang tade ke pisa ke tingka perlut bet nang tai eladi le paho pahai mju perkhat ke kamu Blei teng wat ki kristan dan ki ba al jing ai ngo voting ka dan ki let chini tai ki sei ki lak bat nga khwang no pi dan ke kum ba fi bet kum tapinyo on la pi bet voting ka pinyo kum tai but then nga ta daw pi la pi klem bet shaka nakabenta ka kamba to ka chingem ko pi finumyo ka kamba ka chingem nakata daw nga yang nang nga kwang an kren ni ka tien ka jong Blei ka ba lang ka chingel khu ka chingem ko pi la pi kwa ba ni kamba bot ni urang ba shispa Upendap ini ke jutang ka Blei tebu Abraham. Ule bahai ke jufim tengu na ke jikulana ka Bible. Bala na fituai nam ta ke Israel Blei ke khui ke jingem jamfi. Nga kwanga nang ke fiya ke por. Dan ke brio ke bakwa ban yo kambana ke bakran benye ke brio ke shakri Blei. Dan ke bakdaukti ke brio ke shakri utrai. Fim tip ki brio ki bala khlaga ba mod ki brio ki bala yo ki jing pun ka arsen ka jong men se ma khoi kat kum ki shiti ki galatia nda haba ki nget yu jisu ka bible kam dan jum dan greek dan mram dan malai loy barong ilang ki khon ki jong Blei ha ki we ki kentela dengan kran bet ni dai ki Israel ki bakin jaman sem ki brio ki bala priang yu jisu ki bala it ki ki Israel bakin jaman sem ka jutang bakin jaman sem ka dang trai kam la na pi kran ben ki la pi ben ki la pi kran snew ki pinyo ka ta ka jutang kan kela namaru Blei wang utau bele sniu ki Israel utang ngan timbat utau bele bahangan ne bah bat ga khwanga no fe ngani ski the faith bahala ga tong ka jingem what you kran ga chabalap what you kudaukti ki brio what you kran nai per khat ga niam me ga rukom ngam kwa pin pet ga niam ga rukom nai kudaukti ga we ga niam ngam sngal to nat ga ta namanga tip ba uniu de brio bam tip jisu bam jula jingisang re de brio besngal to ga ne ba bet lepai ga kamba pet lepai ki brio ke dan kam ule bahai ke jiu klem na tip u bet lepai la ke jong ke kamba ke yeng jo bi puli na ke Bible ki kam to ki apostle kana ke brio ke teng Dorcas kaniro ke por ke dang im ke le bahai ke beduk
dagi jing su jan jongka lagi jing tan jan jongka ka kamai ba pli ka le ba gi beduk shibon ba gi beduk ki yo jing min toy ne kan re ka ba gi singi ga yo pang ma ga yop banda ga yop la pensumika la bu ika po ga jaka ba bu igi ba yop ba nang ta de sabane tep no ikan re ki pa khat yo petros ndau petros wan ga ba ka u duai u pertai ka ga ktien ba den ba u pniang ika ka imbiang ka yo biang ga jing im sa ji sen balai ke yo bian ke jingem nga kwanga no ki figa la bet lo pai ke kamba nama ga le bahai ke beduk hadu man ta ke ski nga yo idon ke brio ke kwa ban yo no Blei are pim judan sambai ba fin bet na ka banta ke kam ke jong Blei pim judan ke ke bahar ba file ke brio pim tip la pi kwa ban yo ibo Blei ngan chuang na komne la pi kwa ban yo jingtung la si pi kwa ban yo jur house nem ban wan pi hap an bet yo sambai la pi klem bet yo sambai pi nom yo jur ka ban sawan na ka ta wale duai la pi klem bet ye wale on thrice na yang up mi no jur klem tung ye exper la pi kom tung ye pi exper ban pi kemilen ti pi yo ye na exper do pi yo ta union la pi yo ta union la da mi jur pa pi klem bet kam dei shu ba kan jab lai la dei ba kan jak so Badai na kata daw dan ki bring ba kwa ban yo no Blei hare ki bom judani e ban lei e nam ta kamu Blei pim judani e ban ne nam ta ki bring ba jinchar ki ba lanot ki konsuat ki rangli na dwai mi ta ki skibo Blei ta e ki jing im ka jong fi ba u new rang ba si spa ulang ka nuksa ula bet lo pai la ka jong ka kamba ba nga dwai mi ta ki ski ba ka ni ki ktien ka lang ka jingir khu ye pi u Blei un jubab ye pi ba pi perkhat ye ki bedok nama fina puli ka Bible singap ngan si puli fi kendiat nang ni ktien ke jong trai ngin si pai biang se to lenong nga sai singau tunat e ni ktien ke jong trai ka ba ka Bible ke kren chai fina puli nang ni ktien ke jong Blei fina idon si bon ba ke jingkular nang ni ktien ke jong trai singap ngan puli na lenong ka ba kitab sam ke lenong ka sa puai ka ong ne sok utau ba perkhat yo badok utrai un pelat yo ha ke singi ke jing shitam un pelai da pi pulelo di gane ka Bible kong un sumar ya pi haba pi tiapang kani ke jayo nu brio ka jayo rang ba sispa ule bahai ke bedok na pangu syakri ule wat yo jisu pa sumar ula bet lepai ke kamba da ka ule bahai ke jiu da ka butais na ne ke synagogue jongki badene ta down na ki rang ba ki le khat yo jisu ki da pen bore u ki dong u dei u ba medei panwan namar u iet yengi ki jiu bat mdei tangata u tei mo u ki sinagap ai ki ka nongrim kan pelang in fiu pin singaw thok mna ki sngi ba u Blei un le kamba bet kan jabe ka miracle namar la da fi bet le pai ka kamba pin yo i ka kamba ga jingim singap ngan pin fi kendiat na ka ni ka tien ka jong trai ndawla dep le e ka ni ka Bible kong nda ba ki le khat ki ong yu jisu uba medai uniu dei ba medai e banwan wali pep lama dei mo u bale bahai ngi ba dei mo u batei ki synagogue jongi singap bau jisu mo tip e ni nongrem u sngo to e ni nongrem u le kom no nga Bible u jisu u la le lambat ki fi u jisu u le bat bale u le namar la da nunu bri u pendap e ni u le e ni u don ga u pendap e jutang ga jong Abraham u jisu wan jini ga purtai wan man pendap e gejuhi bargani tu ifin da ba jisu yo snow ye gane wong bet yitu gitmen besan di geju yang in yelai daga jinkmen u jisu mi na yeng wong yang in yelai bat kat ba dang let ka Bible ka ba ka ngi ni tien haba jingai shu ko ula jan poi nda haba ula jan poi on ga Bible ule ye gane ge kam ga banga kwa ngan ong fi ka ni ge kraw pala de ka ni gen ga banga kwa ngan kren hagani jinkren jonga meta gisngi ka beningkong ni ubriu bet e kamba u pendap e jutang ka ba arang ni ka ba ni ubriu le ka dei ka ba khampla na ka bam dan bale ba ni ubriu le e ginang rim ki badan na ka tin ka jong Blei pet u pa khat ma u jisu ang yang in le banda u jisu le ka ba kong ti haba jingai shu na ka ta yeng urang ba chispa upha ye ki paralog jong u bat ban ong yu kokin rat wat pen shitom melody nabangam long ubadei mamenwan rung opo ka yeng jonga limne ngam sngaw yeladi ubabet banwan hame ule eke pangala man ong la dei mangingin dom ujisu de babun kam ujisu de bimla ben jukren kain pawani uber pen pep u ujisu de badon buram de khon jong Blei de babun kam
nda haba kip yetho bo le ba ke chiu u Jesu ang yang anai ban daw la let ngam tip kan u jingai shi ke yeng jo ndaw la let san ran ke le let ndai pi pulin ke Bible ndaw la jan poi u new briu kla jingmat ndaw kla jingmat u jit sediki we de girang ba u ang ki ni girang ba khelet mare kloi yo ulap ba poi yeng jo ang ki ni kitien u kla ke jingmat u ang no ang khelet ang yo Jesu nai wan cho kan jayu yang ai feel nang ile kumta la dan ki priva pa khat yang ngala pelat pon apreng jingbun kam ngala let de kali shwaban pai ki phone changa ki ong la biang bi ka ton nai wan cho ngani thui pi kan mi jingdom ma ge jingmut jongaro hare pe ba how Jesus ang ne klem dom fiu Jesus de Blei usno thui ki eke uneu priu rule eke ba teng teng iku ma i bakla iku mo le bakla iku mo pin bitar pen ban hare ge jingle jo ko pen kemanu Blei ka pen ken det sandan ni Jesus ule kumno ni priu uang ndau Jesus la jan poi uang kelen mere kloi pen sange loi uang nai wan uang kumni uang nai da wan shadu yeng jonga uang ini kiten sa mana pule uang nai pen shita melody na bangam lang ubadai ba manwan rung apa ka yeng jonga hagwegen tin udan ka jing sngaw yeladi bangam sngaw lang ubabet man pa khat yu Jesus adu yeng udah bu yu Jesus ajrong udah buram yu wang am sngaw dai ba manwan rung adu yeng ngasngaw bang dai briu bam khoj ubam biang udan ka jing sngaw ret bat ka baar udan ka ni ka jing lang ka ba sngaw tanat pelat uang kumno wang lemne ngam sngaw ila dia ubabet banwan me snap ha wang henrei shuang tang da kaktian snap kan peni fi ajingi ka yo Jesu no briwang shuang tang da kaktian to an sepen kya yo shakri jonga na bangaru ngalong briu ubahapo ga hukum upadon ki sipai hapo jonga tinga ang hu ni khilet tiulet hawai pat ali uruwan bana shakri jonga le gani urule Figa ni nongrem halor ki nongrem baro jongki kamba. Lepi kwa ba dio kamba mena ki skiput igene. Uni orang ba sis pau pa khate yo Jesu. Ndala janwan udan ke jing shai. Udan ke jing singau to wang iki shakri jo iki rang ba jo wang kelet merek lo pensangena nai ong Jesu nai dawan ngam singau dai bonwan kawai upeni ke jing long riet jongu. Kaba ar u ai jingi kayo Jesu ang pensione. Nga de brio ubalatung deke sarkar Rom deke hima Rom nga de urang ba shispa nga de nong yalam shipai nga de ubadana ga officers rank nga de ubade officer ubadon bora po jonga dan shispa ki shipai jonga wang gini kiten pite buang kumno wang nga kaktin ga mga kren mga nama banga de ubadana po ga hima Rom lapan ko boring nga ga hima Rom Kaya ka mga ong mga kinikisipay sispa ngot kin ko ngobet. Lala nga ong yung way yang unhap yang na nga ong siyang unhap siyang. Lala nga ong let si jingay siya tayo siya yaw unhap lay. Lala nga ong wan na siya yaw unhap wan. Kataka digin nongrim ka mga sngaw to na katakadaw nga ong naiwan try siya doon. Kukin rat udah khat kin rat yung jisu ang. Kukin rat naidawan naidapin sitom. Nga sngaw to ini nga nongrim mo. Nga rin priyo jong kahimarom nga ong biyang sa jisin. Kaktian ka mga kran mga kadai ka bala penkop bona ro bat nga dan kita kay ikhtiar bala nga ong gi sipay nga baro ginabugan kongo ngamdan ka man try mga ngamdan ka man le mga ngan si ong tang kaktian ka lang bat na kita daw ong yu Jesus ngap ngan pen baha mga igani jing ong wang ne wang mer mawan nakahima jame ka banabeng bat na mawan chikani ka pertai ka hima jame ka kham kraw bane ka hima Rom Nagata daula na ngau badai tang urang ba sispa ki shakri jonga ki haban kongo ki ktin jonga kanu tam mame mewan na bleng mewan na ki hima ka jong Blei bala na men ong mame nang tura ki ktin ong long kia
ka jing pang kanaban kinria ka jing pirkia kanwan na magaktin jome kam dai ka banaka pertai ka ktin jome kam dai ka pun ko bor daga himarom ka ktin ka jome ka dai ka bala pun ko bor dau Blei na bleng na ka dau balai me pun chi toman wan chi yang jonga shu ong nang to daga ktin ong yang ni ka jing pang how ni shikri jonga ong long kia kan haban ko ngo but marsen ami ka tanga kwanga no pi ka Bible ko ngo Jisu pai pelun chi pai ba chi senran ka Bible ko ngam ngana puli nang ni habau Jisu la yo sngaw igani uklem dam uklem sngaw ram sngaw lang ma sngaw dan kata ka jing sngaw kata ka jing sngaw kata ka maladi bau pakhat kat yo Jisu ba pensange no la janpoi ara Jisu hang ne unda yo sngaw ini ka ktin usange uyang pedang surak baru pai chi senran pet chi briu be bod yo fitip ka Bible kong ula sngaw pla hagibe ki ktin hang tayo Matius kong ula sngaw kendit hang ni kadai tangkani ke Jingngeit Kaba Pynkyndit Blei Lada pi shanga yang mendagisngi. Na pi ngap ini ke khubor jonga agini ke por. Bakar manganang keren manganang ni. Ken mau ngalu bakran agini ke por. Wat arang amda yu Jisu. Hari ken mau ngila pediang yu Jisu Christ. Blei la aingi ke jing ai bangi deban keren maban hikai tin ke jong Blei. Ngan penifi ke ni ke nongrem balai yu briu Pynkyndit yu Blei namar. Ki senran ki buat yu ukat to senam. Mdan wailu basngau to igata. Ki jiu ki yo iki kamba nem dan weru basngau to igni nongrem handai uni orang ba sispa usngau to igni nongrem ka bawat mangi hagini ka pateng jengi mentaro ki babon ba ngim sngau to kan ngot ki bri ki ba pha duai hangi ki ba dakwa bangin da let jieng wana bokti film tip bala na fin ngat ye ga ega bangi kran ka Bible ko ang gospel ko jong Marcus ka lanong ka bakhatway Finlap na ka Bible magkaktin ka jong Blei kong bau Jisu ang agakot ka ba arpo way arpo lai u Jisu kren ni kaktin wang kumno wang lada wang yo Petrus wang yo iya ka Jingngeit Kaba ka jong Blei ka Jingngeit Kaba kumno ka Jingngeit Kaba Blei u syukran yo ding dembor u yap na do gitiat klem kta klem kdia klem ai usyang ding number na do meda singing akrane me namdan ba kai so sho na me lano ro baru Jisu let no ndala the Simon step u Petrus bat yo Jisu na jan ko wang ko try u tu ding bo me kran menin ula yap na do gitiet baru Jisu u knik tien wang yo Petrus ma mero me de men yo e Jingngeit Kaba ko jong u Blei fitip ke Jingngeit Kaba no wang ga khat ko bot jong to ke gospel jong Marcus no ma khat way wang no wang shisha nga ong me balada men ong inu lum long balarat no shaduriaw lada mem artien haga do no jamen remen nget beke eke eru me ong kan long u Jisu ong kan long ke eke eru but unu rang ba chispa usno to igni nongrem unang ban nget ye Jingngeit Kaba ko jong u Blei bo ong ini kiktir ngatang su ong manga u badon bor na ga himarom kaktien ga banga kren manga gi shakri kin haban kongo Mema wan na beleng kaktin jome ka donbor lara me ong mame ka jingpang kanaban kinria but de ka Kaba Pynkyndit yo Jisu ngatwa ya do mentagi ski dan ki pribo nget ada ngi klem la nget ado kata mut dor ba unwal Jisu yeng na deban kemen nam dan kamale ye un chuan chuai un kiabe un pniang un de yap makna un yang na mau permi pat ulasras ru Ada uniu briu usngau to igni nongrem but de gani Kaba Pynkyndit yo Blei Blei Pynkyndit yo Blei menagisngi but ndah banga kran mangalang ne menagisngi ndah kran itu ke jingpang Kaba ka met jongfi ba piong tryingan nget igni kektin finu igan ja na Bible ko angkum ta ko ya ke ka bangi kran katakan lo isida dengan kran igni kendiat igni ke por finu I Blei Abraham udan jingi dai baru Blei Blei Abraham ngaba Blei Abraham udah briu bala ban yo khona din shis pasnam ketinga ke jong ke sara kala khandai fusnam kadang yo Isaac
Blei pina pulina ke Bible pin pulina ke siti sigi nongrum kalanang ke besau singap kan pulina ke siti sigi nongrum lo besau uab sepol Ukraine ke Jingngeit ke jong Abraham day nang ne singap uyo e ke nongrim ke bau ni rang ba sispa uyo ke bau Jisu hikayu Petros uni Abraham ru uyo e ke pet ke Bible ko angkum ne siti sigi nongrum lo besau khal bakhan nyau gang kat kumbala tho ngala penlong ye meu kupagi bopun ke jat benriu kamut yo Abraham Hakmat utau Blei uba hauba ulanget ngapa unget kumno Abraham uba pen emi ke bayap ke beningkong u Blei uba pen emi ke bayap ke baar ngapa wong ni uba khat ye kita ki eke ru ke bamlang ko magi dalang uba kran ye ke eke bam pat long kum ba dalang ba ba Ukraine ke long na kita daw la pin pulina ke Bible pin puli yo Blei na ke Bible pin la pitip ye ke nongrem kan pin sngotanat ifi pina pulina ke kitab Sam nakalanong ka balay po kani ke ktien ke dega khraw kata ngaman chuangam ju snut ho ni ke ktien remen tanga snut ho ni ke nongrem bat nama bang snut ho ngan puli fi ni ke por kani ke kitab Sam ke nang ka ba arfo khundai singap ngan puli ru khat bening kong kong ai ba utrai ai ha utrai kopi ki khonshin rang ba khraw bor ai ha utrai ke buram ber ke bor to ai ha utrai ke buram ke bedai ke kirteng ke jao to mani utrai ke jing itna ke jing khoi pe wang kom ni snaba dapat baik ni ktien wang ni khat balai ka ktien sawa utrai ka halor ki u Blei ka buram uriu perthat utrai kenya lor buon ki ka ktien sawa utrai ka lang ka badan bor ka ktien sawa utrai ka dap da ka buram siem ka ktien sawa utrai ka pen kenya ki ding ke dar shisha kenya utrai pen kenya leng khat leng khai ye ki ding ke dar Lebanon u pen ren set e ki ru kom khon masi yo Lebanon bat yo siman kum yo shinre baleng rau ka ktien sawa utrai ka pha e ka thule ding ka ktien sawa utrai ka pen ki e ka khlau utrai pen ki e ka khlau kadesh ka ktien sawa utrai ka pen kha khoni ki skai ka pen khau e ki khlau bat ka temple jong u ka e barok ang ka buram balik ni ke Sam ke ba arf kundai aba debet urwai ni ke Sam ba wong si ong ni ka ktien sawa utrai ka ktien sawa utrai ka ktien sawa utrai balik wong ni ka ktien namar ka ka ba Blei Ukraine kalong da pipulin ang ni ke kitab Sam nakalanong ka ba lai pipulin ang khat ka ba prago ngomno to ka kndau barok an shapting utrai to kitab barok i ba shong ka pertai ken snow tremio naba ula kran kala long u hukum kala nes kam utau de Blei but de Blei u pelong ini ki AK but nga kwang no fi utau de Blei katanga de nongrem u Blei u tau ga pertai shukran wang long ke jing shai ke long wang long ke ding ke set ke long wang ai ke duriau kan kendia na ke kendau ba ke long kum ta bat ke khwang no pi ke ta ke nongrem ke principle bat ngani tu pi deki hajar snam ke briu kim sngo to ini ke nongrem o Abraham sngo to wang ula nget yo Blei u ba khat e ke ta ka bam long kum ba ke long ngan pen pai fi show ni rang ba shispa uni orang ba sispa uyok kem ya kani ganong dem ndaw la shong nganot benong udon jinx not ho no brio ndaw Jisu la janwana ye uang ngang dan kani jinx not ho nganom pakhat yo usia nganom supin lap met kai ke por ngan pen sange na to ini ganong dem la da ngang dan bor kat ni ginong trai tangu beri benyap Hari ke mga keren mga kihaban Kongo. Kado tam yu Jisu ba im sigi ba bam jukut baru budan ke bor beneng ke kendau. Baru noong mo u ndani ka banum lang habaw try wang. Ang ngai fiyo igatam ta sngi. Kay bo Blei kren nga ni Bible ka bola dep kren wang nga siti ka ba ar ki karen. Kalana ka bening kong ka bar po. Namar ki jinkular jong Blei baro kat ba kidon. Kilang hau Blei ka ba hoot ka ba amen ni ka ba penan buram yo Blei de jing im chingi pimte barok en Blei ka bula tol ni ka de ka bo Blei la dep kren ba ka ni ka tien ka de ka bo Blei pa na ka daw ko to khat ka sam bisis pa nyo khat barpo kang upa yala ka tien ba no pen kya ki ni ka jing pang jong ki bar at why me ka sngi ba ka ni ka jing kren ka ba nga kren kan ya lam fi pin sno to no pin yo ki kamba ka benin kong ni rang ba shispa ule ka ni ka way
bet shuai la jong kamba da ka bo le ba gi jiu da ka bo snai ge yeng mane jong gi jiu bat ka ba aru ne briu don ge jing sngo tho yeki nongrim jong ge jinget na ka ta daw nga ai kerteng yeki ge jingkren jonga ka Jingngeit Kaba Pynkyndit yo Blei balai jisu kendet fitim namar community bayegene ge Jingngeit de no Petras no Philip no Johannes no Marcus nagisan ranjo are klem shamegene nagisan ran ushem no briu bam itu yo ushem no briu ubalong pen baru nongway ge jat Israel ushem pen man no briu be gentle tang bau don ge jing no tho na ta daw ma ge sngi akmat jom blem dan jum dan gentle la da finang ban nget kum ni ko ban nget ni briu da finang ban le ko le ni orang ba sispa pini ige kamba khanja na ta daw nga kwangan pini fi skaba da fi pulina ni ge bible ge tin ge jom blai pi barabor fin da pulina ge bible fin da pulina ge tin ge jom blai barabor fin laba ki apostle ge sngo tho igene u Paul da pen kia i would ko u shombe yang yat u jisu no bin mi pat u Lazarus kremi rong jinta shuai ngo u Blei bandala dep u shupertana ga surga bejam ka ktien sawa u trai ka pen em yo bayap David u duai kata ha kitab sam no bar kandai tu bangala puli mene ka ktien sawa u trai but about jisu u pen sawa la ka ktien wang Lazarus mino ka ktien ga Nongkren ka penlong jing em bat u Lazarus u empat ka bangakwa bangan ong ifi mina gisngi gidai bon sen ngi shakri yu Blei ngi nga ka bangasno si e mentale le gidai baki briu kim ngetchu i ka ktien u Blei kim ngetchu i ka baki briu ki duai kila kham nget pen ban ye ki jing pho sneo kila kham nget pen ban ye ki tu ki jing itu pau gi buklumar kila kham nget pen ban ye ki jing itu lo par gi bopentieng ban nga kwa nong fi me da gisngi balai pim tip e ga nongrim bau ni rang ba shispa u Pynkyndit yo jisu balai Pynkyndit namar udan ke Jingngeit Kaba kat kum ke jong Blei Kaba Blei kwa yangiru bangini nget kum gani ke jat Jingngeit pim tip adu da ki bon snam wat mangang sngo tho igene ndreu niu rang ba shispa u sngo tho tanga pedeng ke shiklip mat ba de ne ka da ko Pynkyndit yo Jesus Christ fi yo inang ne ba ktien ke jong Blei ko ang ne ke ktien ke jong trai ko ang habau jisu la yo sngo igene ula sngo playo ba no bla pailo auto pa ba bo bodo nga ang fi ngam shim sham kat ke ne ke Jingngeit wat ha Israel ro habaro ke Israel mdan ubriu bala ban nget kumni ko manget uni orang ba sispa ubanget ba ktien ke jong Blei ga don bor ban wanra e ga kamba ha ka eke eru ka bautmu bon ba ki kwa bo jisu ndale chi u Jairus ngapa ka kentege ba pang mi snam ga mi nadu yeng ga kta u Jairus ba ga kun jong u ga yap u de tani u shidu yeng bo ulet bat na gakti handrai tang uni marwai na pedeng jong ki bobon u banget kombo Blei kwa bat ke Jingngeit jong u ga Pynkyndit nama ba udai dai jiu udai ubalong nongway ha ga jat ben jiu handrai ulang nget ya ga Jingngeit ka ba kat kum ga Jingngeit ka ba Blei nget ba kat kum ga Jingngeit ka ba Abraham sngot ho kat kum ga Jingngeit ka ba jisu u hikai nak ta daw nga ai kerteng ni ga Jingkren ka Jingngeit ka ba Pynkyndit yo Blei duai gini ga porbo Blei un pelong e fi ba pin sngot ho gini ga nongrem nget meta ga sngin nga duai ngan pen kut no ai ga Jingkren jo fi yo ga to ga shiti shi no rom long ba saw ga khat ba khat nyo bo Abraham ule ka we ga kam unget yo Blei ba pen ime ga ba yap bat u ba kren lani u ba khat ya ga ta ga bam long kum ba ga long Blei pim nget meta ga sngiru ka uju Blei un pen skamene ga ktien ga ba ngkren daga Jingngeit nga yo inang ne daga Jingngeit ga dan ga jing shine nang ne fi dan ga jaka ga ba pim la yang ki jat jong fi gi tlat ka met jong fi ga ma ai lat ba fi ni ai dan peng jong fi ga jing pang ga bat sai ga met jong fi dan peng jong fi yo i ga jing e ga bat sai fi nga dwai me daga sngia ga kerteng ga jong jisu bagani ga jing pang kan ria daga ba bisngo tho ya ga ne ga nong rim ngini dwai bet fi ga ni ga pol fi dan ga jing pang ga ba pim la bale pim yang ma daga sni ba nong trying an nget ni ga ktien
Namaru Jisu ang yo ike Jingngeit Kaba Pynkyndit ke jong Blei. Balarangin ong hau nu lom long balarat no syaduriau. Kan long ke ike iru kaba ngin ong. Bat ngengeit na duk matagisngi. Ngengeit habangan keren. Pun ba na pring jong fi. Finyo mat ike kambang. An pun kut no ike Jingngeit. Hari ke wei ke bang ngakwa ngan le matagisngi kedai. Ngan pun trai kam ike ni. Lana kalong ke balak ngakwa. Pin le ike wei. Syura ike kti ke jong fi. Sijrong hagi ni ke po ra ka wei ke kti jong fi. Manong try ya ke Jingngeit ngengeit. Ngadala pe ke Jingngeit. Ngadala pe ke Jingpang. Ngadala pe ke Jingngeit try. Ngatip a Blei. Teng ke don ke por bang ngakwa bagi brio jamek in the one chidu yeng. Ngakwa bagi brio jamek in the one ban bukti. Hoi kita ke bedain rei. Ai matagisngi wali up na ke brio. Wali up nang nonang noro. Ngakwa pin ong try. Ngengeit ya ke Jing duai matagisngi ngengeit. Bahabau new brio jamek Ukraine. Ngaru ngengeit ba pin ui. Katu ke kejat ke bamlat pen ki pinan pen ki. Katu ke ketiga bamlat pen ki pinan pen ki. Katu ke met jong fi ke bapang ke bala ban la slam. Lada fi kenter kan hap na ke met jong fi. Bala fi not baniat chikmat pin ui. Ke ege bang Ukraine kan long ngene ke pot ngada ngeit ngene ke ketien. Ngan khat ege ta ke bamlang dan pen jong fi dan Jingpang kidney. Ngan keren itu ke kidney begin imbyang ba begin kim ngan keren itu ke liver ngan keren itu ke Jingpang le ke met jong fi bagare ban khot ne markat kum ke ketien ke jong Blei ke keren shai ko ang ladangi keren ke kan long bar kumbau ni rang ba shispa unne je gene ngakwa firu fen Pynkyndit yo Blei mementar ke singi finum up adu begin the one che yeng nai up adu bo Blei the runga yeng hare nget ke ketien ke jong umata ke singi nang tuai shura ke ketien ke jong fi shiliang hagene ke por kat ba finang ra le gene ke ke kam hagene ke por ngakwa pen bot ni din jangai ke jing duai ong try Jisu ngai ngu yeme ba me wan shagene ke pertai baniap ala ke ding fna nakabata ke pop jonga melaba ke Jingpang melaba ke pop melaba ke Jinghuslai melaba ke Jingngeit jonga ba try kat bangang ra la ke ktis Blei ke dot not jonga ngai ti la ke jong ke Jing im shame try bana du men ta ke sngi try ngan ngai ke ktien ke jame ko magalong nganom up ino ru ban wan duai nga re men ta ke sngi la yo sngo ngan le ba try ye ke Blei ke benar pe ke Jing ngan le ba ke beduk ke jinja ngan bet lupai ke kamba ba try men ta ke sngi ngan ngej ba ke ktien ke jame ke don bor haba me ong e na ke ktien ke jame kata ke ktien ngan ngej ke try ngan ngej ru men ta ke sngi habangin krani ke kamba ngan priang ke kamba aga met jonga hak kerteng ke jong Jisu duai amen kat bidang ra ke ketiga jong fingan duai ke ke por daga Jingngeit ngayo i Mafidon hagani ke por haga jaka ka pimla pen ki ke ketiga kechat pimla pen ki ke met jofi ke Jingpang ka ban fi ngan keren nang ni hak kerteng ke jong Jisu priang kan bangan keren pin yo sngo ke bor ke jong tuai kan pen kia fi ke Jingpang kan weng fi ke Jingpang jong ke khamat kan weng na fi ke Jing shitom ke skor kan weng ke Jing shitom ke bejor ke met jong fi kan penlong if you fin job ke Jing ke yeng sam ngan duai shura ke ketiga jong fi ku try ke ni ke por Blei kat kum ke Nongkren jong ke ketien ke jame ngayang nang ni ko pa kumbu Abraham ulang nget email Blei ba pen emi ke bayaw baru ba khat ke ta bam long ko ma gadalong try Jisu ko me krani u ding dembor u yap na do ki thien try me da ong yo mangiru ini ke juk ke Jingngeit baladangin ong ini ke Jingngeit bagan kendria ke deban kendria try ngapen kentang ini ke ketien ke bangan sekren ai begini ke pri ke berak lagi keti men ke sini kan bangan duai nang ni Blei kan jaga kamba ke met jongki ketu ke kejat jongki ke bamla ban pen ki ken pen ki men ke sini ketu ke keti ketu ke met jongki ken la ban kejat ban ya ke keteng ke jong Jisu ngatwai ru Blei be ik no ke jat Jingpang kano no ke ban kia ke Jing bo perkhat kano no ke te ke Jing im jongki kan da like no men ke sini ha ke keteng ke don bor tam ke jong Jisu
ngetwai Blei ngekhat ru utrai keren lupai gitu ke bampat yo jing penem try gitu ke bakete ke drugs ke kiat ke jing buai ke bakete ke jing melen besniu ngakren lang ni begin yo jing pelat ken try ken pai shige shame ken try begin yo mat ke jing map ai ke chame ngetwai bedo men sim ko chame men try ke jing im ke junkie bangin yo ige come back ke chame nadu men ke sni try ya not chame ke buram ngada nget ken try begin ke briu men ke sni ken yo ige come back but men penon buram le ke junkie kerteng try ngada nget ko mau orang ba sispa yo ige jing pen kia klem da khta de gakti handai habu nget bo jisu kren de gakti try ngi ai ngo eme ba ba ki let che yeng ki lap bo ne rang uniu shakri ulakia bat ulak kot ba try ngat tuai begini ke brio mata siru nda habang apen kot ini ke jing tuai try Blei kana wan ke jing kia kana wan ke jing pelaj bat kina yar ke brio ke kot bakia try nga ai dot shame ke buram ngada sngongo ime na magani ke por bat nga nget ken try perlongingi a Blei nginum la Pynkyndit ime re try ai ngen Pynkyndit ime ke Jingngeit chingi ka ba kom kene ke Jingngeit ken try ni ai dot shame ke buram ke jingo be ke jingero ha ke keteng ke jong chisungi tuai Blei ngur kui fi nget kat banganang duai ngayo snow ke bor jo Blei kan jaga kamba ke ching im jofi but I let of you kamba filafin pintip shingi I ki comments but filafin phone ro ha tu ki number ki bedana ke screen ko Blei shibon Blei ngur kui fi de ko Blei shibon pi paro ki bla snap ya ketu ke jinghikai leng ba joi pastor bat nganget ba ketu ke jinghikai shisha kala long ke jingker khu ya pi ya ke yeng ka sem ke jong pi bat pinang yai pet ikani ke channel bat nganget ba pinya weru ikiwe ban pet ikani ke channel nang bakan long ka jingker khu ya ke gm ke jong ki ru bat la dada pidan kanu kanu ke jingdon kam ha ke gm ke jong pi pila ban phone he kitu ki number ki badan hang hapo jong ketu ke screen bat to Blei ngur khu pi